Shubor nakaslem jong unongsan hima. Upastor PW Makdo ula ong ba siya ki samla ki don hagini kisngi ki don siya ki klaw ki betap kat ba ki wailani laingot sangot ki apanong jeseng. Kani ka Jubilee ka de ka jingkersiyo nakabenta ki samla ki bayat hagi lenti ka jingdom. Ya kani nakaliang Pastor Makdo ula penpaw habakran ni giktian ka jong ublay ha ka jingeseng penkod ya ka jingrakhi arpusan snem jong ka jingeseng samla Yap district jong ka Balang Presbyterian ha ka singi ublay ka tayo ya ka bala penong ha ka Balang Presbyterian Yap. Pastor Makdo ula ongru bakat nungut ki kun samla jong ka district lani ki Balang ki basngotho ya ka jingkordor kata ka yeng ka bakentang ka jong ublay. But amday tangkata ka Bethel hangne ka theo ya ka donut jonga bat jongfi u Jacob haba udon hangta u penieng yau tau mau bau ang bau ne ublay udon hangne pleng kalong ka jaka ka bas ngau surkai wang haba kendit men step bat ula penieng bat hangta ubu ya ka ni ka thong ya kini kikten ke baula kren ha ga khat kalanong ka ba arpho pra ga khat ka ba arpho ar lada ublay unlong ringkan bat nga ha ka ne kalenti ka banganang dai ban lai unlong ringkat bat nga bat un sumar yang ha ka ne kalenti ka banganang lai but un ay hanga yaw pu ban bam but yaki jain kop ban kop utrai un lo blay jonga anda kum taken une umau yaw bangala thong mau bena yaw on long kayeng ublay anda kum ta une umau yaw bangala thong ban long mau bena unlong ka yeng ka jong blay ar pusan snem machua kum ka jeseng samla district pila peniang yo ne umau une umau bekerja mensem but pila ang kini ki juk ki kentin anget bagane ka de jingkerman jong ka jeseng samla Yap district lada ublay jonga undon ringkat lembat nga ha ka ni ka lenti ka banganang daiban let un ayanga ka bam un kirkhuyanga un ayanga ki jankop bankom te ublay unlong ublay jonga kani ka jaka kan long ka yeng ublay jonga para bangat namar kata kani ka benta ka penken mau ka Bethel kani ka yeng ublay kani ka jaka ha ka baki breu ki yo ban mat ya ka jing tengen ki yo ban mat ya ka jing sok kum basyam ujaka ula petri na khamat jong men jong u hene ha ba upai ha kani ka mit ula penlej ila ka jong ka jing em jong u ha pedeng jong ka mit senya penban ka jengking bekerja belai kelapau hau para bangai bat ki para samla ki baye kene kadai ya phi ki samla ki baron ka jingkerman jong ka lawe menchua arposan snam pilale kumta bat le sengin sapet shibet ka ka khubor pat ka binang la bandon mo ka jingkerman nang ne seki arposan snam ki banangwan kide ki jo para bangai ha kade ka sngi pilawan ki wang ne pilate pat ya una wei pat umau bena bekerja mensem ha ka jingdap arposan snam ka jingyat lenti jong phi lengba ka met besnya ki arposan teligis nam kat no filamat ngamla betek hende mapi ki rangba ki no yalam mapi ki samla be jongka district Yap filamat ya ka bakum kata kalenti filayat ya kata kalenti ka bama ka batang marway
handai ublay som la ina ublay upen iya ke jing itu pau hapi ki samla ublay ula angru hau ngalau ublay ubadon bod barok to danang kharoi bato danang manbun ru to danang kharoi bato danang manbun ru kajat ben riu bat kajing elang kijat ben riu kin yami no name bat kis emru kin mi na kisengkai jong me bat kari ya kabangala ai hau Abraham bat hau Ishak hame ken ngan ai ka bat eu sembai jong me hadien jong me ngan ai ya kata kari kilok bat ki para bangai ki baik ke jong hau try ki khon sambla ki bala silpa ki jong try kane kadai ke benta ke bangabat tingi don kam ka jing rakhe ya kane ka silver jubilee kalong ban ken mau ya ke bala lai ken mau ya ki snem ki bangilai ngila ya ngila jam bat kadai ke jing khme lenti jongi kadai ke jing kerman jongi kadai ke jing ap khme lenti jongi banyo ya ke jing kerku ke jong kunran na kane ke jubilee kom kane ka jing yo ka jong ujakap hangta ha ka baulate ya ka tuan blain kerku ya pi kom ki samla ki khon samla jong ka district lak ki parabang banget ki bae ki jong hau trai haba thong habau jakap uthong yau na umau ubau khat uta umau kajaka shong ka jau blai umau ubau blai udon hangta ompoi perkhat ka ei ka ban saja ka jingim ka jongu banamar kata ha kata ka jing thong jong u yau na umau ka Bethel bakanja ka Bethel ka bau Jacob ulatung ka dei ka jaka shong ka jong blai ki para ki banget ki bae ki jong abat ki khon samla ki bae ki jong hau try ka ei kene ka Bethel ka bangingi don ha ka stop lane ha kini ki sngi ki bangingi em tania perkhan ka Bethel lani ka jaka shong ka jong blai kadai kane ka bayang hang ne senda jongi ka yeng mane ka bala pen kentang ya ka bat katkum ka riti ka jongi badai pen kentang ya ka da ka presbytery ai ngo yo blai bagani ka long ka jinkerman ka bau blai ai para bangai para samlabe namar kata wat nam lendat ya ka Bethel bakanja mesim ka jongi hakini kisngi ka ying mane ka jong blai ka de jaka ka ba phi ki samla hagado ka jing e hagado ka jing kutlan hagado ka jing khuslai hagado ka no ka jing kordet ka ba phi don one kan ha Bethel Syai ki samla ki don hagini kisngi ki don siki klau giptap kat baki wei lai ngot sangot ki along je sang hayang mane ki pau ngot ki spa ngot pade sai ki don kane kadai ka jing kersiu jong kane ka jubilee na ka benta jong phi ki samla be la pilong ki Jacob begenja mesim pia hakal nanti jong ka jingdom ai bu blai un kersiu ya phi ha ka de ka sngi